jong ila ya snow ya ke jing ya thu khana jong ki pai ba ki bala pen snow e barden shan ni upra ti uklan ba mapo uklan ba ki briu kim nuot ban pen idur khma bagi ting yo UMLA ki uni UMLA ba pineting udai ma banting yo pai ba udai ma banting yo pai ba ubadai manong ani kumno katakal jong pai ba manta ani kita ki pai ba manta kila pai kmat mo sha ka VPP ngalahap ban perkat ban antat ban keren wa ki sedang ban berten ban hang nu ngilap bau syakri un berten yiki kenrat ngala banai nuksa ye piang ni laban dan pedeng jong pi ki nong rep pi rep kwai mo pi don ki bri kwai ki jong pi im dak barep kwai serta jingim ndoi ka poi ka por jong long rangba ka poi ka por jong long temen ngam don bor shu ban nek rep o kmi o khon ngila hap wat nong bela ngila hap wat nong yarap namar baka bormet kam shasu yanga bagi kondu gang empa MAP la etemen kan nation ban shane agi kon kidang don na pringa jingpuli habwat nong bela pila wat yau to nong bela pila wat yau to nong erap pila yo bat pila lap bat pila ikut ya dor kamur ka biang nam taka bainong bafin ai oh pila ikut kon wan no nadu ka simondi pai ka simondi pi up yau to nong bela kendai bejiru 41 kendai si tengru 41 uni si pauduna si pawau dangwan kamen sim kala bitar o ban sini sawar le te bakam semat si pauduna ban sedangwan belah le te ngatrai kamen sim kala ing denem si pauduna uni udang swan udang wan apabila lek ban peni marmar ya ka bri lan ya ka kper ka pra bo de menteri pinamut bon train no wudut peusi uni udang song di rumah si teng kenta si pau si teng udang sedang train si betik si beje ulabam jasngi sau si teng ulas sange kamen sim kam sukshu ngan pen sange no ya uni nong belakam akan poi no ka si sajan wudut mangan pen sange masen poi ka si sajan piong sim ka ni ka bainong la biang katu wat wan shu namar ka bainong ka banga ayepi bat ka kam ka pafitre kam ya hap rem pi pet man la ka sni yo tau nong bela namar pi pangmet ya ka bainong ka pafisiu hato pili jupet tum tai kita ki MDC hato pili jubishar tum tai kita ki MLA hala jubishar tum tai kita ki MP balai namar bangi jet daga jing snow bangi snow eat bangi snow pit bangi snow pop bala kum simpisa ani snow pop te ini ngating hap tep itu ujok urem ulet sono umwan sono ngamtip tama ani ngayo nyo jar steng te don kibong hayo tang nyo jar steng ngali yo khasan hajar te pai ba ngi kwa ban pen kan mawi pi badai upat bati ubatung rang basnong dai upat bati ubatung MDC dai upat ba ubatung MLA dai upat ba ubatung MP uai uniu MP uai uniu MLA uai uniu MDC uai uniu rang basnong kidai tanggi syakri jong upat ba yagis im kasih latip bagi datang kita kinong pendap hukum usim klem ke dorbar umla ban shim ya kanu garai kad bagara ka dorbar klem usim kala ban shim ya kanu garai ka bagas ngodei kata gadi ke sinshar pai ba henry ya gini ki kindiat banai ki bangilan het sya yang abangan pen kemau ya pi hang ni bagi don ngi im hagari sinshar pai ba kamot ayu abangi ong ngi im hagari sinshar pai ba kabamut day upat ba ubasin syar haga jing shisha ka jat benriu ka ji kalamat ya ka sinshar pat ba nadu kipor hendai kulong kuma kamdan kawai pat ka jat benriu kabayat ya ka ta ka sinshar pat ba kumbayat mangi kikasi day namar ka ta ka daw umlong susutam haga poitri ka jungu uang kumno usim kamper la day umau ya hima kit urit ukraw kata ka di ka bor ka jong pat ba kata ka di ka bor sinshar pat ba haga
jing yat lenti jong ga jat man riu rei mangi mentangi kilat mangi long kita kibasin syar yala ka jong ga it ka hima ka ilaka thei namar ka taka dau ku ki kai kamat jong ga PPP kamat jong ga PPP ka diga thma ya ga bamsap ka thma ya ga jingduk ka thma ya ga jingle shiliang bani kai yu pat ba baga politics ka jingi kam dai ka politics jong ga jing pen her kaput kam dai ka politics jong ga jing pen thame pat ba kam dai ka politics jong ga jing pen tin ko tempan ringi hi kai ni pen start ni pen slur yo pat ba ni like ni yu pat ba kumbolong o mentate ka ka bangai i kala sedang ban ja namar ngile i bo pat ba mentaulah sedang ban slur ni pet ki pat ba Niu i bagi pat ba kim tip yaladi kilong ki ai yim tip bagi yaladi kilong ki ai ki pat ba bun sin ki snow kutlat ki snow ba kim don bor ki snow ba kim la thau pertai ki snow ba kim la li ai ka bagi la di tam bagin shu ut bagin shu yam ba bagin shu knyum kata ka dei ka jing snow tho ka jong pat ba roi ko ki pat ba